Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. President Jongko All Meghalaya Dancers Association uba kitbok thaba haka arpulai terik ubenai naiwing arajar arpuway ula berngem ban penlong da jingsha thangan la da sorkar Meghalaya Democratic Alliance kadang yai le bempushi bat kampen sengap ye ki jingdawa ki baka seng kala da penpau na kapor sakapor aga jingya keren bat kilat pathai khubor uba kitbok thaba ulaya thoru baka All Meghalaya Dancers Association kan aipor tangkhat sansngi ke sorkar jilla bakan sengap ya kani ke jingdawa hadin bakatanan arts and culture jong ke sorkar jilla kala kentat mardor ya ke dorkhas baka seng kala IT nado usnem 8000 khat kendai idap taka susi halo ka baka sorkar kam simna kloy bat kam simna dan bentalem bat ngiki riu dan sap to ke jalan Meghalaya hoi ngi ibabon ki khna samla bat ki hebret ki don syak sap kapong ban kentiu tibet sisang nale ngi da sang keleng-keleng ke jalan Meghalaya nadu sak turarong nale keleng ke jaka ke distrik ngayat bat ngilap babon ki riu dan sap ba phla ki dan po jalan Meghalaya te hadian nang ni abang ilai kendu bat ki kini ki riu dan sap ki juan man kapor ban ni kendu po ka office trikam jong ka All Meghalaya Dancers Association te kabar rimba ka rensan ka ba niju penlong ya kani ka Meghalaya Superstar season 1 season 2 season 3 bat season 4 dai rimba ka ni ka rensan ka ba bat nakiwe bat bam sim na kan ni ka rensan ka jongi ki blai di sim na mata ki ka rensan jong state level ru ki wan hi po ka office trikam jong ka amda ban panjing rap lem bangin lek ban bangin pen i kasap mabun si teng kas ki pen pau ha po ka office jongi ki ong ba ngi shu job tang ha po state tang ha po ka competition ngiyo tang ka trophy ngiyo tang ka cup dadap nang tu omdon bi thu su kila sakot no kami de dai limba kani ka platform lani ka association ka jongi ngiju yale undu ban pen kiyo ki khna samla omtang po state and dai ha ke national level bat ka ek ban kong ka bangila sedang ban penya ya kan ka ek bang sedang jongi ka association jongi ban pentulun kalong first time ka dai hau arhajar pra ka penung ba magahi ngami ban present hapo ka national level limba ka dance India dance hadu ka TV show round te limba ka national level ngam sibla asu ban poi sa ka thong te ngangit scam ba na kentu ya kit khat pat bangen ya kentiu lang pat ya ki ki pateng lang pateng te habang ni ka ba ki kentiu jong ka amda ya ki dan sap karajan mentala jan kot saksis pa la poi de ki phau karajan poi spa te akitiya lenti jong ka association jong ka All Meghalaya Dancers Association mentakan sakenjo artat art house nem kaban sakenjo ano art house nem te ka jiya lenti jingi kamde ka jinga ka kamde ka basuk sibon ki ding pingkiang sibon ki jing ki ba ni hap ni kendo menirap na mataki samla dan sab dan ki kena ki baduk ki batang ka yiru kam biang bha ngilet ban research ngilet ban wat ka yeng jong ki kalong kumdu ngilap ka yeng jong ki teng ka yeng ka bombiang ngi teng bon practice dio da ka mobile ka live umdan tingi keduk kita mangi i pat kini kena kini sisa kena ke badan sam tena kalian jong ngi na ka pos wala da ki wana kalian baduk mukena wala na sarkar kamerap kambu ka financial assistant kerpang nam tak samla endai nyeli kat bala ka bor ka jongi pat ngi kloi ru limba ka jing tho ka jongi ngi ju pha ru skiwe ki sakidu ki break badan ben sim ban rap nam tak dan sam te dei limba ju ki don ki bayrap don ki bamyarap dan lukat ni ki nong mi khmat ki ba kiong ba kani kam da dei than le ka badan kam ga dan kam sa ka jing puli penya shoi ka jing puli ten le ha ka ai ka bangai kendu pat hang ni ngi ba bun sien ki break ba ki baduk ki mi olat ban school bun kelas belano ten le kani ka platform jong ki wala da kim nang kim start du hen le ka dei dung ba kani ka platform kamot bagi kena kelak ban pau yelti example kalong kum dharmesh umde bro bala graduate bala pendep be nang puli ndai dingba ka sap ka thong ka ba udon
kemudian bahkan di ka platform bahkan di ka talent ka penlong ya ki yang ni kena ubaduk pun kelalong beri ubat pakaman penwana aburam ya kejela tengi ya ina ka pos kapor ban pengetio nam tak ni kena samla te hadin ngilap hak city siapa department jong art and culture bun sini jupa nadu ki pot bamensua hadu mentang nadu ki pot bangalet mensua hadu mentang ngim yo jingrap lese pun kata ka by flight lese kata ka by kino ki bentah nam pentak ki beri bandai seba ngim yo kidan ki kena menakan yeru kidan ki kena ki bekon na ka international level ki yakon na po India na po ka Indian hip hop te ki perform hang tu nei ka turu ngim yo hi ka jingrap ka sistem yang te hadir mentang kidan sekiwe ter ki jong Michael Semyong ki jong Daffy ki buan pa ki badai sebar nei ka sistem yang ki ngi na approach ke government benle nak bentar jungi ngila keren aslam haladu aslam araja sifau ngila keren bat ka sarkar berim sarkar kongres bat kat hadu menta ke jing dawa jungi kalong ba dei banbo no ya kata ka sanction kerpang dumba ka bha nam ta kiri dudan sapsat batwai malah da kamdan kan ni kesem jing ngala ikan du ru bat kitu ki minister ru ngala ikan persya bat ki mention ki ai kan du bat ki minister ngong ba namal la kidan ki bi konferensi ki jong pi kin wan thang tu kin pan pisai pi yang ba yarap ingi bende sabar te bun si ngayo i baki kidan ka tu ka ni ki MLA ki ai to ki ai arhaja ki ai kasan spa arhaja kasan spa la bande sideli umla te ngaya kren mat ki minister ngong ba don kam ban bu special fund ka fund kerpang na mata ki samla bande syat bande pen i kasap kapong hapo kari India berapa bay ada kamdan kata kampan sem jinge eki tendai ladang ngi mentangi dan ngi mentangi dan funding ngi myo ek funding ni ka financial assistance ka sarkar ngi myo bisa ka bangin ai pisai ki kena andai ngi dan kat tu kat ni ka funding nak pokaseng nak pokaseng jingi te lada ni syu ai ki ban kasni kemud lada kan lada ski kan ni ka osen jingi kan sakut no lada kan ni ka osen ka amda kan sakut no kan khang tala no ya no ni kentiu pat ikna samla lagi keturu hang ni ba ya kalian jengi ikan turu kawai ke bang ya apa aki jing tho ru support ke department art and culture andal apoi sete ngali wa dot apa ngandalap andang lalap kapten i ba ke jing tho ba ya kan ni ke jing pha jengi ya ke jing tho sat ke department jong art and culture andal apet ki ang ba la reject ni reject kan ni ting penchai seki ke jing reject la pisno ba kadai ba pi reject yang ni ba kamlong comfortable dia kan pha yaki bikin cut yang ni balai ba ni reject yaki balai pi reject kan ni bikin cut kan ni balai pi reject maro balai ni don kam menta menjem sebu arja ka khandai ki dan ki ma kum jong gabriel ki dan ro khat sanggut ke ni ekon si poka India talent fight apa ka si Bollywood ni kami tang stingkaru em ngembang se na kaliang jong assistant jong ni hapan draft da jing tho kat ki kina ki ba namang ila ada ki tho ba kan number phone jong ki khot jong ka amda te don ki berap ba don ki bamiram don ba ki bamyo bandai lu ki bamyo bandai ban simbenta po karansan ngembang se ban se na po ka pelala dia man penbiang na mata by flight ani kat tu kat ni ngimla sibun andai don pat kat tu kat ki bala jenjar pala ki ba sistem pala ngembang se ken ban hapan nyarap namar khnang ba uni kuna waduk udai banyo alang ke benta bat ki beru iwa ke jitip ya kadi ondang ila yo ya ke jitho kadai ba ladu arja ka khandai ko ma ladu arja ka khandai swa bat iki barem lile den memento hiru handai bangayo ya ke jitho ko wai ngalayen ngalap ba la reject te halo ke jing reject kadai kai kada ba ki reject ki di ban pensai kan jingi bali reject ki habat pensai ni nomor ba ni ngile ka kam ka bapha ban ke tiu dum ta khana ni kum dan kado ka benta ka ba gile ka pasni ni gile manu ban pentiu na mentak kena samla ka ba ka pen bong iba ba kalong mentak kani jing tentu ya borok ki minister ki MLA bat ya sarkaru ba bun sien ka rensan jong ka election rensan juga election ngaju i ba ki nomor wai ki dong syat ki jumi man pen song syet
Dia nak kalian jangka amda nak kentu sya ki minister sya ki MLA baru an report ki MLA ban ai lang ni jing kerjaan ini kumba ki ni dan sap ki julai ban ya dan mentalang ki platform jangka election dia kentu ki MLA ya baru baken ajing kerjaan lam nak sarkar kenang ba ka sarkar kan jeng kumba ngilap nya ni ka senjingi kala jantam at house nem kala samla te ki don kam ba ka sarkar kan itu no yangi kenang ba kan khamsuk yangi kanam don ke jing ki festival balik mla lam nam ta ke jungiru ai lang ka ba yangi ru Orang ik sarkar ka penong ki festival ka penlut ka peniu to ngimong ni henday perkhat lang nam ta ke jungi kena bedan pot state marga ai ke bangangayu ngai ba balai ki kena rudan sap apa Meghalaya ki sakot haju nomor ngang la jia ikeleng-keleng ha Meghalaya jungi bon ki kasi jungi ki sakot nomor balai ba sarkar kam ai lang kti kamon kan ha la da sarkar ka kti kamon ka yang ni ki samla ni kloi kan benle ka badun kam ni itu lot yang pro ni don ki channel sabar ni don ka link ki video la da sarkar kam ai link kam ngimna le ho ni itu ki channel sabar bat penting ni la da sarkar pat kam itu ini kalong kasim sitom kan dia halas kini weng ong ba nakaliang jongka ol Meghalaya dan sa hapo ko jingilam ko jongka hi ngong ba lada ka sarkar ka mutulog bat kam ai juba ya kadi kajing keren jungi dia nakaliang jong ka ol Meghalaya dan sa kan bu ya kani kapor khatsan sni sha UCM bat ki minister badai pet ya ka at an kau sya ban bat ki we dia pakin khat yangi hapo khatsan sni lada khatsan sni kim khat ban ya kendo bat ni te na kaliang jonga kum presiden dan penlong ya kijing syak tangan na ka benda ban persengau dan betak ini kina samla kejimbo jigi sarkar ki labon bang ibu ka bandikong ngibu ningkong kadai ban warna ya ka financial assistant ladu mensua ka baar ban itu ya ka amda itu eko ol Meghalaya dan sana kapor ngi te sapanga wan ra ya ke institute te sapanga ka institute ka wai pat kalong bang ni persang ban ya keren apa ka memorandum ba on penrung no ya ka dancing bat ka singing apa ka curriculum syllabus kenang ba ki kena kinyo ka platform ling ba ka school ling ba ka college kadi kata ki memorandum jengi kajing reject kadai mentang ngadang yo nang menen ka singihi ngadang yo kajing thok ba reject ya kisi ong be berar bari kata ka bangi apply scheme nam ta kena ki bani ko na pok Indian talent fight ke don do khasangon teng la de thok la de approach ngada de ai thok hanai kasakut lupa sekretariat kan. Okay.